Kirang bat kita yelak kai nak keleng kejela kentup iki hybrid kilayo alat ban penpawe kasap bat kejing tebet jongki kejing yelak kai boper haki sans ngi lenter hakan katayo haka lempung ke belatep kum ka Megalaya Games arajar arpuar kani kejing yakop ke basan sngi kala poin ok kabakot akan reu terek menta ubna jemang arajar arpuar hadian bala pendap lut ya baru kejing yakop hakeleng kanong ba shelong. Ya kijing yakop kijing ilakai boper jong ka Megalaya Games arhajar arpuar. Ka Megalaya State Olympic Association kala penlong hakeleng kijakai ilakai kibadan hakani kanong ba shelong. Nrai namar kijing jengai pelat ka wei kijaka na ka wei pat bat sa kijing dheng kali. Kam syam lalong ka basuk kinong pathai kubor ban let lum kubor ya baru kijing yakop. Nrai habala saki kijing ilakai kibala yo ban ring dor la saki ya kijing shim benta shitrhem jangki rang bat kita ilakai kentup ngadu ki hap kidang red karta. Jing siam jong haba lai yalam ni kena sabar garim tu sabar gi state tu kena jong i kidang dumna ha gi jing la kai namar naga jing rap nu sarkar kam ai jing rap ai kena teng gi hap sul na de ron na pala teng kimi pa gi beduk le kin ban se ban pha i kon jong ki tang ban yo kin chimenta ha gi state level tu kin yo buram hayeng hasem marka state hi bro ga wei tang na sarkar kam dang ta jing rap ki kena jong i beduk ro. Ladang ia keran hi kejakai ilakai ke belong pedang akan ikonong ba shelong kadai hi kejakai ilakai ke badan hapolo kamtam ke first ground ke third ground artificial turf bat ka Jawaharlal Nehru Complex henrai namar bagini kejakai ke dang dan pedang kejing maramot laban penkenria kejing ilakai syakeleng kentup sya kasai training center shani grims samadan reting bat kiwe di kejaka henrai kadai kam syamla penduk mensiempat yakinong ilakai penbantang bagi sarkar ke penlong yakum kene gelumpung ru kala ai mensia miki babon bat ki khmi lenti bagane kanyai beteng bet hakis nam manwan. Kajing siam jonga bat ki wegi bat wegi state bat ka state jongi ke Meghalaya ngidang duna sisa ya kata ke ban ong ha kaliang ka training lane ha ki kumki ki madan bat kamtam ki madan hi ngimpat don kum ka kesu ong no menta kum semau kurwat jongi kidon ki long distance ki babiang rei kadu mentang yang mau kurwat ngimpat don ka madan ban mare atletik te kajing don kam kolong bangin de banyo ka madan sawai de haman ki district haman ki state kidon ki madan kidon ki jakasa ni kena ai kaba kin ladep training in yo ke jakasa te ngi hane jongi jome khalia kerang duna sah ki giliang ki madan ru te gakrmen nang nis khmat ba ka sarkar jongi kan ailem yangi kum ha ka mau korwat ka wei ka madan ke ban yo ban mare te kalong ke jingkerku bat ngila wi ka ban penmi kena nang susu sakmat kum kilong distan ke ba mi na southwest na mau korwat jongi kat keni kelumpung Yakob lakai hagijat jengil akai boper ha kejela
Hakaba ngilala ban saki giru dan sap bat ki batbit menela kai he jingila kai ki babonjan. Bat ka internet ban yi kalong bahang ni pini babon ru ya ki keluar ki bani ki nong kendong. Ki ba hako be gasngi kindai maki ki monwan ranam ya kejela. Kaba pendiau pat iki babon kalong banamar bah ki nong kendong. Kim yo iki jaka kilan met ki bajanai bat ki bayahap kat kum kajok ke pementah. Standard jong karin sa kabyang tangba for national level they should use the electronic target system. So now they use the key target sheets, and so we have more hope ding yo the electronic system. It will be more precise. Ka even jing count ka numbers ka scores, like it will be more precise the data ka electronic target system. Kidan ki advantages ki disadvantages ur kidan ni ka manual ba ka electronic kawi ka disadvantage jong ka manual target kalong ba ngihaban change ya ki target paper man badap si sensiat iway ishot ngihaban change ya ka paper ke katu ka latpor no ta ka break ya ka concentration ru andai ka electronic target pada te ngisiat ba continuously for 40-60 shots. Kaya manual target pada ngihap siap sisien ngi keliang ka target paper te kata ka wika disadvantage. Hagini kisan sengi lenter kata naduk ke arterek haduk ke hendriu terek mentau benai jembang arhajar arpuar. Arhajar hendriu spa nyopo nyomut kisamla bat ki kena kilayolat ban peni kisap bat kejing tebet jongki. Hendrai tang kendiat ngut pat ki bapoi syakatong hadian ba kilayok benra ya ke namjor. Hendrai ke kubor sekitu ki ba amsyem layok kurta kema hakan ke genti kalong bakin dang beteng bantri shitom bat ban kampelet jingmut ban pen kreapat sana ke bentaki wei pat ki lumpung yakop namar ke jing tri shitom jongki kam julong len ai.
pan compare bat na Meghalaya bat showway bat ki state ga ka liang jungi gidang bun gijing tuna na ka liang ka room nda nge ong ne na ka liang ki safety na ka liang ki tiar gidang bun ba gijing tuna mo ng compare ndre wat la taru ka assistant jungi ka tri sitam kat pala ban pinbiang kat ba dan la ibut isap na ka liang jungi kum ki coach. Hakaji sham jonga na hakani ki Meghalaya games nge i beki kan ba nakaliang jonga gymnastic ikana kila pin i ka sap ka jongki hakani ka jing le akai wala da kali ka kalam pat pau la haki ti haki we ki pat ki Meghalaya games ki bla dep mo la ti ki Meghalaya games ki bla dem hinre hakani ka sien ka basau pan ngi i ki kana ki jungi beki lanang beki ki lapat pau ta ka sap jongki hakani ka jing le akai fi ka ba plongi ki bakan ka gymnastic bakan stang kalong na mabalang nang say ka kanika association nang kumbamta arts na mi hindi ngi ipat ba ya kajingkiyo jong kanika gymnastic para kiniki arts nem hadin beki khana ki jungi kila yo benta mo baneshim benta kanika national school games kala long Rajasthan badingi la jit arut ki khana ki baneshim benta kanika national games but nang ta hadin pan kawan sa lockdown hadin ka lockdown pan ngi ibe ki khana jungi kim shimla du min sim na nim kim shimla ong bakin shong no mo nama bakila akhang ki chakai la ka kim yo shub non practice hindi kila practice haki yen ki sam ki chongki hi ki jingthia haplau yen jongki la ne chateres jongki mo ti but lingba kita ki online competition pan ki blong lingba ka Maharashtra gymnastic ba na po Delhi ni beki khana jungi kila nang pin issue ka sab ko jongki. Ka longsha ke jing mentoi dah ke jing don jogini ikana ngi imenta ba kila na kiu nomor ba haki ki por la dang shue jingi bitang hasnong long kanam kinam poi chano long kamdon katoka mensim ba kinang kiu choprang ten relang ba jong ka jing don jong kini ki competitions ngi kanang ra ngi haki disek jongi ki kena kinang smart ya ban yang shementa haki jing kopjing ni hasnong ngi shu practice bikin to hawa mar bangim don pool tekat ba don kawa la haki ayom ke ba ka la ken nomor ba ki don cubu da slaba ru ki umba ngimla la da la rit ka than ru to don nomor ki jungi ting pen kam sa jai pen kam te kam biang re da ku makini ki ayom ke ba la kam slap ne kampat da slaba tingi biang ka shi ka ya per shibun ka jinjingi hawa long kam la da kam don keren kemud ka kam sup hi
Henry hang ne pada kalong ka nomor ba kalong sijaka la kalong kenat ka te takadau ka kham kendiat ka per sibun ka jing hawa berapul.